In ba ka nakaliang joko municipal kala penbet ba mentak kan weng no sundan ya baro kini ba syong di madanang ni kendailat kidon katu kat di teli gidukan ki bisa di so hang te surop te namar bala weng lo de baro yakiru kila sa weng te henrei ka don pat kapreng ka jingduna namar ba ini kong ide ilayo ekalaisen bila don hok banom banwan syong nang ni apo henrei ka kajing duna kalong ba ya katai ka benta ka bala bu na benta ki nong deso ka jaka ka padat karong ru ka padat te ban syong hang tai ru palong ma kong te habaru ban syong kim sha syo namar ba ka kaladai yaki ba kenrung na sapo henrei ban syong sapo rupat kam palong nama kadukan ka jongki kam padat te hangta kala don lupa kajing duna pad ha kajing ya keren ru bali kong ikong ipeni ya kan ekalaisen ke jong i kalaisen ka ba ikong iyo kadai na menta ka vegetable and fruits kumba fila bani antu henrei ha ka jo ka por ya kan kalaisen la categorize non perishable lada ong fruits and vegetable ha kanu rukom kami non perishable kata ru kawai kala ade lupa ka jinglingo namar bakadi ki jad marbam ki mardi te ki baput kumno pat ong ban kentop lang ha non perishable hakane kalaisen ru ngila bani I baka don hi ka jingput ka jingduna baraka ju kapor bapli kong ban syong sabar mio syo ban syong hapo rum padyo namar ba kadukan jongki kampalong ngam ta ka jongki kong pisko kumno pi bu dukan siapa ya pi mentala weng hangni rum palong machong pile amno inle kumno ba ban syong rum palong habaru kim sha syong ki amarano ya kamar dalor badi umar pon inle kumno batai la mo pingin le kumno ngaleng am nang lamar ngada ong ikini kinong penyai du kyong ngimla le ye kata ka jubab ki ngimla le ye maka association hanai jombi kalabo ya hisha kendong handai ngi ngangit bakan lega association ngi kanum hak na kumta namar kam nega ba khamat kan kren dak wai hadian kan kren dak wai khamat ga umna menchwa umna ki ong ba ya kiso bari kini ki mat todes ngin bu nani nakman kasawan ka jan kasawan ka juti kisawan seki namar kitu ki bede ki mar bampun ni ki mar ki bapot deng ini yo nang ni kham nang ni nakman handai ngan dapat menta satai pada nak kabarung nak nang ni nakagit kamar todes to kabiang nang te nakate naneng pada kadon dak jan bak kajuti hotong akwa kali kini kinong penyanyi bade so bade kwai dong ngidei ngatrai hang tu pinlap tang tribal kanum dan non tribal ka wai ruham ana kajuti ka jan ha kajuti ka jan pila yo mix lang non tribal but tribal te hakata ko rukam ngi keplangi ha ngi bade ki tribal ngi lo mender mo yang ibu syata syakendong do am to ya kata jaka ngim ya keren mo ya kata kade ka jingya penbe ya paling ka jongpi banbu Ahmad ne banbu stage kendong hanrei ka ba ngakwa man keren na airport ka long ba namar ba ma pise na sabar pila sa weng hangni ru ka dukan ka jongpi pi ong ba kampadap deh oh padap te kata kade ka jongpi nong ta hangi na phasha ka diang hidu na phasha ka mon hidu na baro hilang te aba shwa ban perkerja pa de pi lada kiwan ban perkerja pi pimong ya kata pimong ba hang te apo empat dap te perkerja ki ndang yang makna nu yang MP habrung na syapo aba empat dap kadukan te kata ke nrung sai tu pimong ya kata daong makna yang MP habrung na syapo kamna su ta kuwe ke jebab te yang menta pi hidu kamai ngalapun usok put ngale mengadi usok mungkin bem usok mungkin kenai ngalapun lem no itu gini gimana ne ta makan padu aja sangi nginda yo nak kamang ni nak khamat kendian ni sadian ta la dalon ma bapun dalon bi sadian ni kata ka jingbo sadian e to bala ya penbe berhenti baro te hab ya bot lang ni le se ma pi ru pidan kata jing sngo ba kala kendong palan henrei menta bala ya penbe ban ya bo lang kumta te mali e kanongot piadan kinong desa ngi ha ka association jongi ngidon kanongot to midu tang lain sau no lain tu saungut ma ngidon tang saungut ye je saungut sangut ta yang ngi lekat isu sita da su atang ni mak dia do lalong kanosi menta pin hab bandu kanusi je kata tatang kani kibri no punya king kintep kalan katnusi gila ban pendap gitu gino trejongki
Mentah bila lipat setai ka dep nang no. Kampat long ra bersong kidang airong kanang baru patak ni ya. Amaro kiliang hini yang suka ya keren isu nama ba. Ngindak kapat kim don juga. Itu kalau license jom pila penin yang bakal don jimbak. Kamlele kani ngin sa penbai hadian patak ka juga. Ayo sko bigi don ru kiti bayo artli arngut number yo kawai kadukan. Kata wadet kadonne. Nenen tang ayo so winki ong gumta tang balong ngapade takibrio ngampat yalap ya keren pala belap kendu ra na mari daya pun kam hakane ka jing ya lum jing ya lang hangno bangin penbai hangno bangin ngampat ya kendu re kita ma ayo so baki ong kidon kan hakawi kedukan don number Menin pio ban split kan. Menen ngapli la kapli sta sakman. Kabar. Sabah. Ngapli la. Entah sih ni orang tasih teh. Ngapli menen sipang kila ong kolum no. Kata ka fault kadai jong ka municipal kan nganong ngai phi kar kom trai kam ka bathurmur haru kata haka por ba ki breu ki klammi ka les ki on wan chate kanu sin ki breu ki let ki ai ki kot isla ki panja ki ai jing sha kam dei ro kar kom to ndrei ka institute survey kan chong kan don jing mut ayu ndrei ki bashisha ki badai ban don hang ni ki badai ban yo phi ya ki wan check ki don jakan em namar pin ai license ta klam don jaka pin thap cha ai ki Penuh hakano kerukom kidang do kan kini ki badu pat. Bada nakalium juga TVC hi kidai ki ba proof ya kina ya no ban alai san. Ya ka TVC lele ngan ongai phi mental ashibna ki klam kan winro. Kishu sei kini ki number nang ne nang tai hang tai ro kar kom trekam ko bathurmur de nak takada ba sabun. Kidang ki license ki be ngapet mene kidai ki nong dia jor nong dia so. Kanre ya ka license ke to non perishable. Kata kan mendai tang kata kidon ki breu ba wat katuka survey number ude ujo mundur mapi armor ki breu kindon ka jo ka license sakawai don bok pi sai kan ne namar ba ka license kadiban biang ha lanung in renew ka license kidon ki bat ho renewal tang hapo andreu banai kidon ki bat ho haru arpau lai punyo kidon bat ho haru arpau pra tik nginya priang ya kum kani ka kom trai kam namar kan pen mi bon ki jinge ya ki breu ki badai hot ban yo ban shong ban im suk ban kamai jak po em ngiong pi pen khalai no sip hang ni hapaka kam ro kampat dep kani ka rong kadang che ka license kampat biang dang bon ki badu balai pi kirki namar ba ki shukwa ban pendon kam me ka board ki ban thambor ban show hang to bangi ngi dei ki obsa pi phim la le ei bat mangi ngi don ka jinglen dan pen khanyan don bala le ei yangi bat ki shukwa ban thame ya ka high court ban pen pau ba ki la le ei ndai hato ka high court kan pediang ya kum kan ni ka high court ka di ban tip plan bakala sya pendon kam baklai ka kerteng jo ka high court ban le ke ka bangwan lam ka hok ndai ka bakani no ka hok ki pai ba Te hadian ba ngila ya keren ban itu ikong mentan te ngila persang ru ban ya keren bat ki staff jong ka Sulong municipal ki badon lang akan ka jaka ban nakali yang jongki kila kubur ru ba hot kadon kata kajing bakla ka bay dei bat ka katu ka COV ka jongki namun ta kitu ki badi jor badi so ban haju kapor kila kubur ru ba kata ka jaka hang te ya benta kata ka jaka ba di babu ya ka namun ta ki jaka ban di jor ban di so kampak dap ka jaka kila kubur ya kata hanre nakali yang jongki staff jong municipal pat kim ya kata kajing persya ka bakam banya hanre kila kubur pat ya ka di ka jing bakla ka baki ngilap ha ka kare kasi bat na ke ka lat kalentina benta jong itu ikong bat arngut laingut ti ikong ki ba ka jaka kim yo ban shong bat ka ju kapor kila nantai na surok kila dang sa kandang namar la habya kar kum ka kendon kumbala kandang lang kiwe la habman kandang lang itu ikong kum ju te kajing pej mentasi kalong ba dakom nom no namar kila ada ban airong ya kan ka jaka te trai lasai na sisi ai kila long ban shong ni kat adu menta te ha kata ka stol ka thamai tang nomor 4 ta te kim 4 yo banang ban claim kano ka jaka na menta ka jongki naki neki street vendor ki badan siajar saus pa ngut lalap ba saus pa nyongut ki dei ki balong eligible ti naki neki saus pa nyo ki ba ngilap pa ki biang nadong shadong lai spa hatway kila wan ban shem niki COV
ini not certificate of vending. The Urban Affairs Department rengkat bat office jong DC East Khas Hills nila pendep pan ai jakat mai yakini nong dia padan ha ka benda ka ba halor ka bade ka floor ka baningkong jong ka guda parking lot lashna lais pa andre ko santeliki stall but nakini hadu benda aspa prapu arngut la depan ai ban mang bat kini ki aspa prapu arngut kira syong benda hakateka first floor nalor jong kanika jing ai ki stall ki bat mai ila ai ru ila kumbang la depan bena ba ngin ai ya kanika jing siu ka ba shisen siu ya kini ki nong di badan kolong 10,000 marway but kajing siu allowance manu benai nak bentasan benai kemanlong 8,000 gas benai kini tiga bekim qualify te don jakan ta joki namar ki ba qualify ki dei kitu ki ba menengkong ki dei shwa ban pensisha ba kila don la shong la sa hamegalia lais nem haswa jong ka survey dekebut kini kita klem yo yaki COV kita la feel shwa hakata kaliang kabar bagi day wende kita la don lupa hakakam khai madan hakat ju ketika jaka lakum no nriu benai shwa jong ka basdang jong ka survey tinggal ai kita atli kendon kita pendap kita kendon kita gini saus panyo kita klem pendap kita kendon kebut new klem kaji kat ni kejingnya ud kendon baik henry kaba don kam hi kalong bangi la ya tek kaba kat kum ke scheme protection of livelihood and regulation of street vending scheme 2023 ngin beteng ru hakiwe gwe pat ki benta jong ka sor ba ban pentikna ba barok kini ki bala long kiba la shonghok kiba la register but kibari banyo ban relocate ngila ban pendep hakini ki vending zone kiba sarkar kala tip pat kala notify